Te mynta ngan ai jingmut tang khyndiat shaphang kane ka akor ka burom, te phi. Namar ba kat shaba ngi leit mynta ngi ïohi ka akor ka burom jong ki briew ka sdang ban jah ban jah noh. Tip ka dei na ka por ba la dei ban duh noh ka akor ka burom na sla jong ka pyrthei ne ka dei ka jingbym lah shuh jong ngi kiba ha ïing ha sem ban hikai ïa la ki jong ki khun. Teng teng ngi ong ki khun ki jong ngi ki dei kiba runar, teng teng ngi kmie kpa ngi sngewsih naba ki khun ki la heh, ki kylla long ki khun kiba dakait, kiba runar, kiba ka jingim jong ki ka long langkar bha. Te nga shait pyrkhat, nga pynlut por ban pyrkhat ïa kane, balei ka long kumne. Hato dei U Blei mo uba pynlong ïa ki kumta? Hynrei nga pule na ka ktien U Blei nga shem ba em, kam dei kumta. Kam dei na U Blei ba ki briew kin jot. Kam dei na U Blei ba ki briew kin long kiba khlem akor, kiba khlem burom, ban long kiba, mo, kaba mut, nga mut ban ong ba kam dei na U Blei uba la thaw ïa ki ban long kiba khlem akor, kiba dakait, kiba runar. Hynrei dei u briew hi uba leh. Te nga nga shem kumne mo. Lada ki khun ki jong nga ki long ki bym don akor, ki bym don burom, kiba runar, kiba dakait, kiba leh pyrshah ïa ngi ki kmie kpa, ka jingkynnoh kaba nyngkong ka leit ha nga u kpa bad ka kmie jong kita ki khun. Ngim dei ban kynnoh ïa la jong ki khun, phi. Ka dei ka jingbakla ka jong ngi naduh ba sdang. Phi, ka ktien U Blei ka ong hikai ïa u khynnah naduh ba u dang rit, te ynda u la heh u la san un mlien hangto, un neh hangto, un ym lah shuh ban phet hangto. Pynmlien ïa u khynnah ha ki jingmlien kiba bha naduh dang rit, un mlien hangto. Pynmlien ïa u khynnah ha kaba sniew, te hangto hi un mlien, un mlien sah ha kaba sniew. Te nga sngew ban ong ba ka dei ka jinghikai ka jong ngi ki kmie ki kpa ïa la ka jong ki khun, ban hikai ïa ki. Te teng teng ngi ong ngi ki kmie ki kpa, ngi ong ani mynta shano phin ïa don por, ngi leit trei ne, te kam ïing ne, kata ka dei kaba bakla shi ka dei eh. Kaba bakla. Kawei na ki jingbakla ka long kaba ngi ki kmie ki kpa ruh ngi don ka dei ngi kynnoh ïa ka por, ngim don por. Ngi, ani tu phi, ka por. Time is the best gift that God gave us. Ka por ka dei ka jingai sngewbha kaba bha eh kaba U Blei u la ai ïa ngi. Ai nguh ïa U Blei u ai ïa ngi kane ka por. Ha kaba ngi lah ban divide ïa ka, ngi lah ban bynta ïa ka. Te ban ong ba ngim don por ban hikai ïa ki khun ka long kaba bakla shi ka dei eh. Ngi don shibun ka por ban leh ki kam ki jam, ban leit trei, ban leit ktah, ban leit shane shatai, ban ïa shongkai bad ki lok ki jor, nangta ka pyrthei mobile mynta ban ïa phone, ban ïa peit ïa kine kitai. Hynrei ym don por pat ban shong bad la jong ki khun. Phi, te ynda la jot ki khun, ynda la kulmar ki khun, hangta ngi sa babe. Te shuwa ba ka jingbabe kan wan, ngi donkam ban hikai ïa ki khun. Ban sneng ïa la jong ki khun, ban pyni ïa ka akor ka burom. Peit shane ki hynmen ki para ki jong nga, namar ba kine ki por shisha ka long kaba eh ba ngin shem ba kin don ki briew kiba don akor, ki don burom. Ka akor ka burom ha ka pyrthei ngi ban ong. Hooid ki don kiba don, kiba dang bat ïa kane ka akor ka burom. Phi, nga kren tang ïa jaitbynriew la jong, ngam kren ïa kiwei jaitbynriew. Phin da ïohi shane lei te nga trai phim nud ban peit ki khmat ruh. Phin ym nud. Te hynrei ngam kren ïa kine kiwei kiwei, nga kren tang ïa ki jaitbynriew la jong, ki para Khasi, para Jaintia, kiba long ki briew kiba tip briew tip Blei, ki khun tip briew tip Blei ngi jingong, ngi sa ong ki khun jong ka akor jong ka burom. Te hynrei mynta shano kata ka akor ka burom? Ngi ki khynnah naduh kiba dang rit ruh kim nang shuh ka akor ka burom, wat ka ktien kaba ki kren, ha ka leit ka wan ka jong ki, ka jingim jong ki ka man ka sngi. Ka akor kam don shuh ha ki, ka la sdang ban duh, ban da duh syndon. Te hynrei to kloi kat shuwa ba kan duh noh ka akor ka burom na ki rympei ïing ki jong ngi, to ngin ïa sdang biang sa shisien ban thung ïa u symbai jong ka jinglong riewblei, u symbai jong ka akor ka burom ha ka jinglong jingim ïa ki khynnah kiba rit naduh dang rit, ban hikai ïa ki naduh dang rit. Kumba ngi phah ïa ki sha skul, ha skul ruh ki hikai ba kin long ki khynnah kiba don akor, kiba don burom. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ïa ka akor bad ka burom dei tang ki kmie ki kpa kiba khlaiñ bha ban hikai ïa ki. Ym dei ki nonghikai, ym dei kiwei pat. Dei ki nonghikai ki hikai ïa ka jingstad ha kane ka pyrthei. Hynrei kumno pat ban hikai ïa ka akor ka burom, dei ki kmie ki kpa na ïing, na la ka jong ka rympei ïing ka ban hikai ki khun naduh dang step. Mar ïa kine ba thiah khun mynta ka sngi, ngan ai nuksa mo. Ko khun mynta ka sngi te phi dei ban wanrah ka akor ka burom mo. Ïa, ha la dei shimet ïa ngi i mei i pa, haba phi ïaid phi ïeng, haba phi kren ïa ki briew, kren da ka akor ka burom. Da pyndonkam i ktien khublei shibun. Da pyndonkam haba phi sngewthuh ba phi la bakla ba kren, da ong map mo. Kata ka dei ka akor ka burom kaba ngi shu pyninuksa kein. Bad ka ktien ka jong U Blei ruh ka hikai ïa ngi ba ki khun ki dei ban ïeit, ban kohnguh, ban burom ïa ki kmie ki kpa, ban long kiba don akor la jong ki kmie ki kpa. Te kumno kin long don akor, kumno kin burom ïa ngi ki kmie ki kpa lada ngim shym la hikai ïa ki, lada ngim shym la ai ïa ki, bsa ïa ki ïa kata ka jinghikai kaba dei naduh ba ki dang rit. Te ngi donkam ban hikai ïa ki naduh dang rit ïa kane ka akor ka burom. Wat kynnoh ba ki khun ki jong ngi, ba ki khun samla jong ka bri jong u Hynñiewtrep, Hynñiewskum jong ngi, ki long ki bym don akor don burom. Ka jingbakla baroh ka dei ka jong ngi hi. Ka jong ngi hi ki kmie ki kpa ba ngi la klet ban hikai. Don haba nga ïoh lad kumto ban ïasyllok hangne hangtai, haba nga leit ban hikai shaphang ka akor ka burom, kumno ngin im ki briew kiba don akor don burom. Ki shu ong mynta te Bah la ïa bun kam palat, ym don por shisha wat tang ban leh ei ei ruh em, ki ong. Ym don por ban leh ei ei ruh em, kaba mut ki trei ki ïaid ki ïeng ki im khlem por. Te kata kam dei kumta. Ngi don ka por ban bam, ngi don ka por ban khie, ngi don ka por ban sait khmat, ngi don ka por ban leh ïa kiei kiei baroh kiba ngi donkam ha ka doh. Hynrei nga sngew ba ka por kaba kham kordor eh ka long ban ïasyllok bad la ki jong ki khun, ban hikai ïa ki ïa ka lynti kaba bha kaba ki dei ban ïaid naduh ba ki dang rit. Bad